Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Namar ka jingshah ktah ka koit ka khiah jong ki paidbah nongshong shnong na ka jingdon jong ka jaka theh ñiut, ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla kaba don ha ka thaiñ Bhoirymbong ka la pynkynriah noh ïa ka jaka theh ñiut kaba don hajan ka madan Kurkalang da kaba tep noh ïa ki jaboh ha ka thliew. Ka jingpynkynriah jong ka Dorbar Shnong Lumdaitkhla ïa kane ka jaka theh ñiut sha kawei pat ka jaka ka dei hadien ka jingsbun mynsiem jong u Bah Ngaitlang Dhar bad u Bah Daman Bait Lamare, kiba la ïarap da ka puh shilum ban tih ïa ka thliew bad ban khat ïa ki jaboh ba la sma na ka bynta ban tep ha ka jaka kaba biang, khnang ban ym mih shuh ka jingsma kaba ktah ïa ka koit ka khiah jong ki paidbah. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong ka la phah ïa ka jingtyrwa sha ka tnat PHE na ka bynta ban pynïoh ïa ka jaka bret ñiut kaba paka, kaba kham pajih napoh shnong bad ba ka shnong Bhoirymbong baroh kawei kan ïoh ban pynlang shi jaka ïa ki ñiut. To nga ïeng hangne na ka liang jong ka nongkhlieh shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong. Nyngkong eh nga ai khublei ïa ka shnong kaba la shim khia ïa kane bad ruh lyngba ka jingkyrpad jong ka dong bad jong ka shnong, ha i Bah Daman Bait Lamare. Ïa ka jingshim ka jong i, ka mynsiem, ka jingsngewlem, kane ka jingïarap ka jong i, i la pynsngew ïa kane ka jingkyrpad ka jong i, ïa kaba i la, ha kane ki, ha ki khyndiat sngi, i la lah ïa ka ban pyntrei ïa kane ka, ban pynkynriah ïa kane ki ñiut, ki jingsma tung nangne na ka jaka, ban tep noh hangtei ha kane kaba ki la thmu bynta. Te ngi ai khublei ïa i, ba ka la long ka jingkyrkhu ïa ka dong ka jong i, ka long ka jingkmen ruh ïa kane ka sienjam kaba i la leh bha ïa ka dong ka jong i. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i na ka liang ka dong, ïa ka jingnoh synñiang ka jong i, bad ka jingsngew ka jong i, ka jingkyrpad ka jong i, bad nga na ka liang ka dong ngi ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi, Bah Daman Bait. Te ba U Blei un nang don ryngkat ha ka lynti ïaid ka jong phi, ka jingkyrshan ka jong phi, ka ban leh ïa ki kam kiba bha na bynta ka dong ka thaiñ ka jong i. Te ngin buh ruh ka jingduwai ïa kaba U Blei un nang ai phi ka met ka phoi ba khiah, bad khamtam ruh ka shnong kaba la leh ïa kane ka bynta kaba bha eh na bynta ka dong. Nyngkong eh nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw lyngba kane ka por ha kaba don iwei i riew samla rangbah iba la kular ban pynkhuid ïa kane ka jaboh kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi. Ha kane ka sngi te nga kyrmen ba ïa kane ka jaboh ngin ïa bret shuwa mynta, ïa mynta shipor, kam mut permanent, hynrei ïa mynta shipor ngin bret shatai shatrai jong kane ka madan, na ka bynta ban weng ïa kane ka jaboh kaba don ha kane, namar ba kumba ngi la tip hi ba ngin sa ïoh noh ïa ka traditional market kaban sa sdang ban trei naduh ka sngi nyngkong, sngi ba ar. Te kumta ngi la donkam ban weng shipor ïa kane ka jaboh kaba don ha kane ka jaka. Kumta ngam lah khlem da ai khublei ïa i Daman Bait Lamare, iba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban weng ïa kane ka jaboh da kane ka jaka. To U Blei un kyrkhu ïa phi lem bad ka ïing ka sem ka jong phi, lem bad i pa i jong phi, ba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban weng ïa kane ka jaboh kaba don hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Te kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh ki para rangbah kiba don lang ha kane ka por, ba ngi kum ki riew rangbah ngi dei ban shim khia ban peit ïa ka khuid ka pliah hapoh ka shnong ka jong ngi. Ngi la ïa wan ïa lang khubor ïa ne mynta ba la don kane ka JCB, kane ka dumper mynta sngi ba nga mo ngi ai la kane ka ïing ngi ai sngewbha ban pynkhuid ïa ka jingbha jingmiat ïa ka shnong ka thaw ka dong. Te mynta hi kumba la mait phang ïa mama mynta mo de mynta te ngin khat noh ïa une u ñiut baroh kloin kane jingsma tung kane. Ngin buh, ngin bret noh sha kata ka madan, sha kata ba kut kata ka madan sha hadien. Te hadien kata ngin tep noh. Te da mynta kumba la ong ïa nga mynne, hadien ita ba la dep pynkhuid ïa kane te mut ngin ïa peit ka shnong kan ïa trei kam lang ba kin ym ïa bret shuh ïa kane ka ñiut ka sma tung hangne namar kane hi kawei ka long kane ka jingbret ñiut kumne kylleng kylleng ka long ka jingpang kaba bun ba hangne ba don. Te tang kita hi kyntien ngam don kyntien shibun ban ong, te mynta ngin ïa pyndep, ngin leh ïa kane ka kam, te mynta ine iba rit tam ine jingïarap. Te ine shakhmat te kumba ïaid ka kam iba rit kan long kaba heh jingïarap, te mynta ine iba rit kin leh shuwa ïa ba rit, te lashai lashisngi bad shakhmat te kin nang don bun shuh shuh ki jingïarap, ki jingai sniang mo. Kumne ha shnong ha thaw. Te tang itai kyntien na nga, te nga ai khublei ïa phi sa shisien baroh. Mo U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa phi, pynïoh ïa ka met ka phad kaba shait kumne. Na ka liang jong nga u Secretary Shnong, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ai ïa ngi kane ka mariang. Wat la dang ïohi mynne mynstep u slap u la sdang ban wan biang, kumba wan mynhynnin, hynrei hapdeng jong ki jingdonkam jong ka shnong ngi la ïoh pat kane ka mariang kaba rang mynta ha kaba ngi ïoh ban pyndep ïa ka jingpynkhuid ïa kane ka jaboh jabain nangne ban rah sha kawei pat ka jaka kaba ka shnong ka la pynbeit lang ban leh kumta. Te nga ai ruh ka jingkhublei ïa ki nongkren kiba shakhmat naduh u rangbah shnong, u rangbah dong, nangta i Bah Daman Bait Lamare, ba long uwei na ki riew rangbah uba ju ïohsngew ïa ka jingud jong kane ka shnong ka jong ngi na ka bynta ka jingdonkam, ym tang ïa ka jingpynkhuid ïa kane ka ñiut ka ñier, hynrei ïa kiwei pat ki jingdonkam jong ka shnong. Man ba ngi leit sha ka ïing ka jong i naduh i Ma Ngait bad ka ïing ka jong i, ki kner ka kti ïa ka ban ïarap na ka bynta ka jingbha jingmiat jong kane ka shnong Lumdaitkhla jong i baroh kawei. Na ka bynta kane, nga mut ban ong to ïa ai ka kti ban ïa thap kaba jam na ka bynta ka ïing ka sem jong i Ma Ngaitlang Dhar bad ki khun ki kti ki jong ki kiba ju kner kti ban ïarap ïa kane ka shnong ka jong i. To ka bynta kaba ar nga mut ban ong, nga ïeng hangne ïa ka ban ai ka jingkhublei ïa baroh ki riew rangbah jong ka shnong kiba la ïa don bynta ïa ka ban peit ngor na ka bynta ka jingkhuid jingpliah jong kane ka shnong. Bad hadien ba la ïohi ïa kata ka jingud jingnam jong kiba bun ki nongshong shnong na ka bynta ka khuid ka pliah, kum ki nongïalam shnong kiba ha khmat eh ngi la ïa leit ïa ka ban ud ban nam ïa kata sha ka ïing jong i Ma Ngait bad lyngba jong i bad u khun jong i u Daman Bait Lamare, iba la don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi da ka mynsiem jong ka jingkylluid mynsiem ban ïarap, ki la wanrah ïa kane ka JCB bad kane ka dumper ïa ka ban pyntrei ha kane ka sngi hi, ïa kaba la sdang naduh mynne mynstep. Ha ka jingshisha na ka liang jong ngi ki rangbah ngi la khmih lynti ïa kaba in wan kham hadien. Hynrei i na ka bynta ka jingïeit ïa ka kam naduh 6 baje mynne mynstep, ki la pynpoi ïa kine ki tiar na ka bynta ka jingdonkam jong ngi ka shnong. Te na ka bynta jong kane ruh ngi ai ka jingkhublei shibun eh na ka bynta ka jingsbun ka jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngi kumba la ju ïakren na ka por sha por, kiba bun ki jingïarap kaba ngi khmih lynti na ka family ka jong phi, na ka family ka jong phi, naduh kaba pynkynriah ïa ki post, ïa kane ruh phi la pynkohnguh, ïa ka dang pynbha ruh ïa ki surok jong ka shnong ka thaw. Ngi don ka jingkyrmen ba nangne shakhmat ka jingïasnoh kti lang ka jong phi, ngin sa ïohi ba wat ki surok shnong ruh kin sa kylla ïong ruh, wat ïa ki surok kiba ngi dang long ki surok khyndew ba nang ïa ïaid ha ka kti ka jaboh. Hynrei ngi ïohi ka jingkhuid jingpliah ka sa nang wan na ka ïing ka sem ka jong phi. Bad sa kawei ruh kum ka shnong, ngi la kut jingmut ruh ïa ka ban rah noh ïa kane ka jingbreh ñiut, ym shuh ha kane ka jaka, hynrei sha ka jaka kaba kham jngai, sha kane ka Bri Raid, kumba ngi la ïakren ruh na ka Central Executive Committee, ban ïa pyrkhat ïa kata ha kaba ka shnong Bhoirymbong hi baroh kawei kan ïoh ban bret ïa ki ñiut ki ñier ki jong ka hangta. Te na kane ruh ngi la leit kum ki khmat rangbah sha ka PHE ïa ka ban ud ban nam, te ki la buh kata ka proposal, ka project, ka estimate ïa ka ban leh kata ka waste management plan ïa ka ban rah noh ïa kine ki solid bad liquid waste product kiba don ha kane ka ïew ka jong ngi sha kawei pat ka jaka. Ngi khmih lynti na ka bynta kata ruh na ka ïing ka jong phi phin ïa bud dien sha ka sorkar ba kan kner ka kti ha kaba lyngba ka skim jong ka DRDA na lah ban pyntreikam ïa kata. Te shibun ki development scheme ngi dang don, te kaba khadduh eh ka long, nga don ban ong na ka liang jong ka shnong, khublei shibun eh, khublei shi hajar nguh na ka bynta jong phi, Bah Daman Bait Lamare bad ka ïing ka sem ka jong phi hi, U Blei un nang kyrkhu naduh i pa jong phi, uba la long u riew rangbah uba la ai ka jingshakri ki snem kiba la leit noh bad haduh mynta ruh wat lada im long MLA, hynrei ngi ha ka shnong ngi pyndonkam ïa i kum u MLA jong kane ka shnong Lumdaitkhla. Ha baroh ki jingdonkam ka jong ngi, ngi ju leit beit barabor sha i bad im ju kyrngah ban leh ïa kata ka jingdonkam jong ka shnong. Te na ka liang ka shnong, ngi don ban ong khublei shi hajar nguh na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi baroh kawei, khublei shibun.